Ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association MC Toda kala raiban omlet ujor sha ka Meghalaya Human Rights Commission MHRC ne ban mudui e jahar ha ka bayade baki jingmi jong ka huri hura ka balaja dangshan halat mawringkneng habakren shakilat puthai khobor hak arpho tarik nei wieng uba em marngar ulaong bun kila a jingmut bangi dei ban lej mudui sha ka MHRC Henry ngila raiban omya shakmat ban ujor sha ka MHRC lani ban mudui e jahar halor kene jingja ka balaja halat mawringkneng ngila raiban kyarna kino ki jingnej ujor kam lei wal adangi sha bom sha tit wat hadu bandayap ni ban sha kemru ngim kwa ban kershan ya policy jo ka jinga phya bat senshar divide and rule hapadeng ki para khasi ula benrap baka jingpen ibor palat put jong ki pulen kadai kabla le ki kattu kat ni ki bamdei ki khasi bat ki bala krenda ka ketin hindi ya kabala sa ki ru de ki dekhot bat ki longkmi ki badi sha harut surak ka jing bom la thi kadai kabla sedang da ki pulet bamdei ki khasi bat ya kaningi tim namar ba ki lai kren da ka ketin hindi lapen borengi ban mi yakhi sha surak na ka benta bandawa ya ka hok ka jongi kajinga ki kajongi kamlong persha ya ka sarkar jala Henry persha eki karkhana dobilat ula benrap uba marngar ula keno ru bakadon kajinga sela hapadeng ka sarkar bat ki he saipan ki bana bar ka jala ban penya phya ya kajat bin riu khasi ula ong ru baka sengkan pelut ya ka bai sumar na ka bentai ki dekhon ki bala mensaw ha ka te ka jinja ngila rai ban pelut hi na ka seng ya ka bai sumar ya ki dekhot ki ba mensaw ngim kwa ban mudui persha namar ngi shamba ka ni ka dei ka jinga sela hapadeng ka sarkar bat ki he saipan na shabar ka jala ban phya bat senshar ya ka jat bin riu khasi ula ong na kalyang udekhot ka seng uba lamiki rabon ula penken mau kumno ba ulangan ha ka jiman saw da ka ba ong ngalangan ha ka jiman saw na ki benta jong ka kejan ha ka te ka jinga ki sa weipat udekhot ba yomi sutenga ula ong omde mangi ki balas dang Henry ki de ki pulet habangi la pha pen pha yi ki trak ki pulet klasen ran lang ye ki trang hadin khendiat minute ki pulet klas dang ban pendan kam da ki le air pensat khmat bat ban bom ban tiet lathi uba marngar ula pen kesan ru bakarai ban kyar nakaba ujor shaka MHRC da ka bak daw ya ka jing arta tin halor ka jing bam shimliang jongka commission bat ka jing siir ka jing sha pen chitam me ki pulet ki badai ki try muluk bat iki bor senshar ka bala ban penjor ka jinga pher jat ben rio balai ngin amlet mudui shaka MHRC namar ngi sngo baka commission kanam pet halor ki mat bat ki jing e ki bangya kendo kani kan penmi penban ya ka jinga phya hapadeng ki beriu jongi ula benram